Menta kasngi nga sngiyok men bha ban ya kendu ya kasamla jonga. Henrei habang apoy nga yohi aka bat uway pat ushinrang. Uno une ushinrang. Une uday usamla jonga. Henrei nga iet ya pi menta la sansnem. Balay pim iet shu si ianga. Mano ban iet kum yame. Biej hakas neudur hakas ngait bat pidai ubriyo ubaduk. Naka Daw ba nga duk pi iet ianga. Me ihap kerdan shu bat nga. Yang ilate no baby. Bye nga lalait. KHASI kasyet syukor na marba nga duk. Naduh kata kasngi ngasdang ban late exercises man kasngi. Ban peni yano henrei ban kelalong kibnai kila yait. Man kasngi nga la tray shitom klem sange. Kamet jonga kala kella henrei ka bakham kordor kalong ba KHASI halade kalawan pai biang. Hello, pila sha jade na banta ka kam. Shisha? Kublay shibune? Sawan join la shay mo. Okay ma'am, thank you. Welcome sha ka company jongi. Kublay, ngasngiyok men ban sdang ya kane kakam. Best of luck. Kublay shibun. Tuan, ngan peni api ka workstation jong pi. Hoy tu. Nga lakloy ban sdang tray. No. Kibnai kila yait. Kajing tray shitom jonga kala seiso. Hakaway kasngi, ka CEO ka khot yanga kentiyaw yanga siya kakerdan ka bakham he. Hadian so sansnem kajing tray shitom jonga. Bat kajing Aisyah kala seiso. Namar, nga lala ban thiet ya kakali ba nga jupos niyo, ka Lamborghini. Hadian ba nga lathiet ya ka Lamborghini, nga late bandi coffee. Nga peniya kakali syabar ka cafe, bat rung syapoh da kajing scam. Kalongtang kajing sdang jong kajing im. Hadian ba nga ladep di coffee, nga mi syabar. Najengay nga iyohi ya sijur kibriyaw kidang shondur bat ka Lamborghini jonga. Haba nga pait bha, nga sngew kendit, kaday ka ex jong. Balay piwan but ya nga. Nga wantang ban kren shipor. Ngamdon por ya pi tu late no. Okay. Wait, kane ka Lamborghini kaday jong pi. Hoyt, hinrei menta nga day ban late. Ngamla ban ngait. Pi late siya office? Hoyt madam, lada pi sngew bha ngan penpoy ya pi. Kublay shibun. Sngew bha, rung syapoh. Aman, pila tray bha shisha. Nga sngew sarong ya pi. Kublay madam, kajing tray shitom kala penurlong ya kijing pos niw jonga. Kublay, aman, tungin late siya ka meeting. Kie kila pen krelut. Excellent, tungin sdang no. Good morning baro. Mintangan penitu ya pi ya u aman, ubalale bha shibun ha ka company. Good morning. Ngandeu aman. Aman, ngangait hapi. Kanay ka project bahet tam ngan IT hapi. Kublay madam, ngan tray shitom bat ngan pendep ya kanay ka project. Excellent. Ngangait ba pinla. Aman, ngakwa ban yathu ya pi kaway. Hoyt madam, ngadang sngap. Ngalas dang ban iet ya pi. Madam ngasngew kendit. Ngaru nga iet ya pi. Madam, ngaru nga iet ya pi. Pi kloy ban long ka kurim jonga. Hoyt aman nga kloy. Kublay. Ngan sumar bat iet ya pi man kasngi. Ha kata kasngi, kajing im jong aman kalasdang da kalinong kabathimay. Mtang ba ula job hakakam, henrei ula syemru ya kabriyaw kaba iyait bat burom ya u. Hadian kato kat nepor, aman bat kalapenlong ya kajing syong kurim. Kasngi kadap da kajing kmen, bat kipait bah barok ki kerku ya imbathimay jongki. Kublay shibun ya pi barok ki balapet ya kane ka story. Ngin ya kenduk biang haka video kabanwan. Kublay shibun.